Adehangne ujisu ula keren tenge Persia iki Parisi ujisu kordit iapi kinong yalam kordit iapi kinong bol jom kenyam ju nama pimdon eye hapo jompi basaiso pelong kiberio bakuslai halor kieke barro kabahabar henry hapo jompi pad pimdon eye bapelong Ialade banlong Kristan ki nombor pilong ki brio ba klem uble ha ka jingem jampi namar ba pilong ki brio klem uble pikala long ka jingkor dit ya ki brio saudong jampi pilong ki jingkit ki bakia ka ki brio kim nod ban yatur shajan bad nangda ter ujisu ya kikambasan ka ba ujisu lale kalong ula keren halor ka jingwai bat ka jingkur janga perte bad ujisu ula mahame ke breu kum ki shipongot ke teisate ba ap ya ka jingwan jongo nongleit kurim kesan ngot kem shimla yolad namar kilong ki ba bij palad Kim shimla long ki ba pen kereben pediyang iyau nong leit kurim jisuang buon ki kristan hakane ka jukka ba menda palat marshiteng kilong ki ba bij haba ki ong hana kilong kristan kim shim don ka dak ka shin jong ki kristan haki badu jisuang Kaka jingkor jangka perte yan sedang ka jingkin tai ka bashirke but ka jinkiriyat biniyat ka jingti shadem bajur namarba ki don happadeng ki beriyo bala shakendai ka jingrung buram yaw Jesu hanomba Jerusalem kumusem kamaham ya ki beriyo baro kamdame yangi ki kristan ladangim treben penba bat penbe dia ka jingem jongi ngin sa sakot hapadeng ki brio bala shakendai how Jesu nangda ya ka jingjia ba henrio kaba ka bible ka kedau hangi hadin ka jingrong buram ya Jesu ha ka namba Jerusalem kalong ba ulatum ulaseng ya ka Eucharist bakoy da ka ba kotlang ya ki kadar ngot ki apostol jongo bad ulakular yalade bandon rengkat bat ka perte hadu waino ya ka perte